Sa sisian pat nakaliang jongi ka Good News TV ai kublay phi baro ki paralok ki para jor bat ki para mensim ki bakordor ki bajupet ya ka program jongi wan ban mani ban ngi pediang so bahai phi baro sya ka program jongi ngadon ka jinget ka bas kamru lamba ka program kandalong ka jingker khuye phi baro ki bapet kabenta na kaktin ublay kabang alajir ban bu kum kan nong rim ya kajing ya puson jong i hakane ka step kalong nakasam kabalai phon nyaw kadokhat kabasan ngan pen puli ya kaktin ublay bat ki kentien ki baong kum ni to IT ya lakalenti ha utrai to shania ru ha u te un penlong yaka nakani kadukhat ngakua bangan bu kum ka phang pedeng ya kajing ya selok da ka bangan sim nakani kadukhat hi tang ya kini ki kentin ki boong to IT ya lakalenti hautrai to IT ya lakalenti hautrai kata kadai ka phang pedeng ban ya selok hakata ka jahat kabalet naribilat syakari Amerika layathu yangi baladon hangta kawei kamem balatemen bah bat uwei urius pa ubadai u businessman hakawei ka step katba kani kamem kabalatemen kadang yat kai halor kata ka jahat u kapten jong ka jahat u badang yakren kai bat une u businessman ula kedeu sya kata ka temen POE ya katai ka temen kadai tang maka hakane ka jahat kabadap da ka jing kemen sudah oh kata kabada sengau pela lakeli yang ketin u businessman ngakua ban ya kendu ya ka kumta u kapten ula pen ya itu ya ki hakata kajing ya keren uni urius pa ula keli ya ka mei shano pinlet ngan let syakari Amerika ban let sa no bat ka kun jonga laju bab kata ketemen la keli biang uni urius pa syakano ka benta lane ka stiet ka bapimut ban let ngasengau si ngamken mau su ya kekerteng kajaka namar bangala kompenja ya kasiti jong kameri kakun jonga henrei ngasania ha ublei jonga ubah beneng boun yalam yanga syaka jaka kabadei uta urus pa ban u kapten kila su ya pet lingo iwei ya iwei pat kila pai ketin biang sya katemen urius pa ula keli bat ula yathu ya kani katemen uang mei ngan yathu ya pi bakari Amerika kalong kari kabahe bah ban lap ya kaying klem datip ya ka state bat ya ka snong kalong ka bomla banlong oh kalong kaying ka ba internet ngalayo i hakadur kadon ar teliki ding kse bilat hakmat pelau kamlong ka bae yang ban lap yaka lapai ketin ketemen wad la kata ukpa jonga utip lut ya kata kari Amerika kalak ban long ka bae yang i kumba piong henrei ukpa jonga kalong kabarit hakas ngi ka babut habaka jahat kalapoi haka katling jong kanong ba New York u kapten ula sengau lem ula sengau sen ya kani ketemen ula hukum yu asistan jong u ban yalam ya kani ketemen syaka hotel ka ba mauru unsa kat ba kini arngur kidang yayat haka lenti ka ba dap do paj ba babun u asistan ula ong ya ketemen bakan sob haban aptang sipang ya u bon letit kot kubor nakawei kadukan hangta hajan katemen ru kalakongu hamar kata kapor upulit ubayeng hang tahajan unang mud bakane ketemen kakua ban kam syasiliang surok
kum tau la shim ya kakti jong ka bad ya lambak sa siliang surop. Kat bakan daong em kala shem bakala poi sa siliang badja hau tau paj ba babun. Kam tip syu kum no ban le kala yat kelumar nang ta. Haka ba kadu ka poi haka we ka jaka ka ba kam kenja. Kala yeng hang ta ban duai. Namar baka don kam ya ka jing yarap. Kensan ki khamat jong ka kilapai sya kita ki shiken hun ki rangba ki baya keren hajan hang ta. Haba wei na ki ulapai ban pet ya ka. Kala perta da ka jing kemen. Oh John. Pidei si sya u John. Mei lamare uta urang ba bat kedup artat ya kata men. Kumno pipoi syani. Wah ngawan dakatai ka jahat. Ngalakum penja ya ka siti ka meri bantip ya ka adres. Ubelei gula penlong ya pi ban lap ya nga. Ani wow komei. Kumno katakala banlong. Ngisa siya jengai bahana kanika nong bah. Ban ngam juan syuk siya kanika jaka. Mentala bun snem. Latang mentaka sengi. Oh kamper. Ubelei utip ya kata. Laju baham kanika temen. Daka bapu samrki ru artan. Ya lam ya nga siya u kapten jong kutu kajahat. Nga kuwa ban ya thu ya u kumno ukpa jong nga usumar ya nga. Haba gila poy haka jahat. Hang ta gila yo sengaw ya u kapten. Baudang mai ya u asistan jong u. Dai ka jing le jong mi bakatu katemen bapli kalaja. Me men shim ya ka jing kit kli. Em ngahang ni laju bab pen kloy katemen. Ngakua ya pi ban ya kendu ya persakurim jonga bau belai ula pak nang syakani kanong ba New York ban ya kendu ya nga. Ngakua ban pen iya pi bakam long ka kambit ban syania teli hau belai. Ki para lok ki para jon bagi para mensim ki bakordor. Kani ka perthei ka bangiim ka dai tang kari nong wei ngisuyat lenti nang ni ban poi sya ka wei pat kari. Kat bangidang don ha kani ka jing yat lenti kami ka jing keli hang no ngibo ya ka jing syania. Ka jing suk ber ka jing mayu nong nya kali kam syong tah ka jing tebit ba jing start jong u. Kidon ki wei pat kinong nya ki bat hurmur bat ki bom sumar bah ha ka ju ka surok. Bat kum ta ka jia ka jing tengku bat ka jing mansau. Kidon si bon ru ki hei ki ba jia ki ba penlong yang ki briu bangin sengau bangim la ban syania ya no ru. Lang ba kani ka jing ya pusan ngakot ya pi ban IT ya la kalenti ho try ban syania ru hau. Namar ba kamlong ka kambit ban syania teli hau. Blay unis ne ban kerku yang iya kani ka jing ya pusan. Nakaktin ka jong u blay. Nakabenta ka buram jong u. Amen. Tu ni pendama ka jing duai. Idap da ka jing sungongu iya may blay namar kani ka pohon. Mo isnay sisin pat ban paniyo angi. Ni sya askori ka ktin jong me. Itu ki parlok parajor ki para mensim ki bakordor. Ki ba sengap ber ki ba pet ya kani ka program jong i. Nga duai bala da ki don hang no ki di omat. Ya ki jingkar ku jong me. Duai ba kaktin jong me kan yo jaka. Ya ki ru baro. Sengaw yang iya ka jing duai maap no iki pom. Duai ban ngipahan ka na Jisu. Amen.